jungi bableng namar ka jing it bat ka jing snai ka jome mana punyo yang iya kene ka por ka bakodor kumne ko bangilang baginyo ban yak kmen lang lang ba ka jing sengkan thai rengkat bat ki khun hep arit jong ka balang ka jome ban le kmen iya ka jing wan long breu ka jung khun jome Jesus Christ ai ko kanrat namar kata kine ki banglale thawbura me ha kene ka por kin long kibla kêu sot hakmat ke khat jing snai ke jong me ab lei ha kene ka por ka jing sengkan thai kala pen kre ro yangi ya ke jing for Christmas. video May Baru teman ada. Pira ada ya? Tolong mesin video. kerja dah kerja Jangan